Mynta ka sngi kaba dei ka 18 tarik bnai 6 2026, la theh dohkha hangne hapoh Laitkyrhong na ka bynta ban pynïalehkai ïa kane ka fishing competition ha ka 27 tarik mynta u bnai 6 2026. Bad katkum ka notice la thad lyngba ki YouTube channel kiba pher kiba pher ba yn sa theh dohkha kumba 9 kwintal nalor ki dohkha rim kiba dang bun bha mynta ka sngi. Hynrei mynta ka sngi kaba kham sngewphylla ka long ba ha ka jaka ban theh 9 kwintal ki dohkha ha kane ka pung hangne hapoh Laitkyrhong, u trai jong kane ka pung u la phah theh noh shi ton tam ki dohkha ha kane ka pung hangne hapoh Laitkyrhong. Ka daw ba ka sa pynlong ïa u trai jong kane ka pung ba un theh haduh shi ton tam ka dei namar ba ka jingtam bun palat jong ki dohkha, kumta u trai jong kane ka pung u la phah theh noh shi syndon baroh sha kane ka pung kaba long haduh shi ton tam. Te paralok la wan sngewbha sa wan ban ïashem bynta ha katei ka sngi kaba dei ka 27 tarik mynta bnai 6. Te kyrmen skhem paralok la wan ba ka jingthmu ka jong phi ka long kaba bha tam na ka bynta jong phi. Te paralok la wan pyneh la kaba ka nusip ka jong phi. All the best paralok la wan. Kine ki dei ki dohkha prize. Ka dei ka pung kaba nyngkong, ka pung kaba nyngkong. 37. 38. 39. 40. 40 tylli ïa kane ka pung kaba nyngkong. Ïa mynta ngi theh sa ka pung kaba ar. Ah, ne la dap mam shi. Kiew beit no. Ah, ne la dap mam shi. Kiew beit no. Upar, upar, upar. Video bana ya. Ah. Stay, stay. Em tu kha prize thok la jong. Thok la jong, thok la jong, thok ba ha ta. 100. 100. Thok, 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 ma. Bu atai ha. Kane ka dei ha kane ka pung kaba heh, ha kane ka pung kaba heh ngin theh biang mynta ïa kine ki dohkha prize. Shim kawei kawei da. Kane ka dei ka pung kaba heh. Te kumba phi la i ka dei ka pung kaba ar, kumba ka don tang ar tylli ka pung. Ka 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 57 tylli ha kane ka pung kaba heh. Ha kane ka pung kaba heh te kumba phi la i kumto ka long. Te don bok ba ki dohkha kin koit kin ïung kin bok ruh ïa phi ba kin long ki dohkha kiba dait bha.